ngai ko Blei iaphi baro kiba page bat shash ko ye ke video hakri ke video ngin persang banjubab ye ke jingkeli uwei Nongsharai Balang bat ngin persangi banjubab ye ke jingkeli naka shithi ke beningkong upor shau Timothi kala nong ke balai ke jingpuli bnia ye ke shithi ke penpau balatho ye ke shithi shau Timothi Knang ban kadeu kumnu ba udai ban pendep ya ke kamram jong kum uwei na Nongsharai ha Ephesus. Upolus ngutu bakani ke kam sharai kam dei setia ke kam jong wei ubrio. Hynrei jong ki kynhun Nongsharai. Amdan manu bala ban long trai ya ke Balang hynrei tang U Khrist. Ke kamram ke ba khamat na markata. Kalong ba unang ban itu ban bukti yaki Nongsharai kiba udai bania trailam ban pendep ya kam kabakia jong ka jing sharai Balang kedkhot ka baningkong ka ong lada ubri ukwa ya kam jinglong Nongsharai ha ka baningkong udai bandon ka jingkwa bat kani ka jingkwa kalong ka sakhi ya ka jingkhot ublei shakani ka kam kumta ka tenrai jong ka jingkwa kalong na ublei Mano ken ban ikwa ye ka kam sharai kabaka lingkor bat ka jingkit jongka kalong kabakya hadu kata limda dei namar ka jingai bat ka jingi ye ka Balang jong lada tang ka jinglong senran kabaka jingkhot kalong ya baro ngidei ban len yalade bat baru ye ka jingle ran bat ka jingyap jong ka dingfna man lakasni kat no tam banlong Nongsharai Balang Kani kakam kalong kakam kababha namar kalong kum kakam social work ha kaba watla kakam bat ka jingkit kalong kaba kya hadu kata ngi kloy pat ban thelot ya ka jingem jongi hangta namar ka jinghun ka mensim ka bangiyo ban shakri ya kita ki badan hapdeng ka jinge jong ka jingem hakiri ki sngi ka jingkwa ban long pastor kadei namar ka kerdan bat ka burom brio Kidon ki bakwa balong pastor namar ka pisa. Money coming to me now. Hallelujah. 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 Lada kata kalong ka jingkwa balong pastor kata kamlong setia na Blei hynrei tang ka jingkwa jong kado. Kita kibakwa banlong Nongsharai Balang kidon ke jingi dik ya ka kam jongu hynrei ha ka ju ka por kidon ru ka jing khnyu thot ya ka jing bom snola jongki ban kit ya kat kani kalengkor ki kwa ban shakri kum Nongsharai hynrei ki yo iru ya ka jinge ba ka jing thang ka dor ka ba kraw ba ki de ban sio la ki shim ya kani kalengkor Nongsharai kilong kumupol ubalalong la kloy ban no ya ka buram kanam ka jingdon jingem bat ka jingsuk mu farisi urabi unohikai khnang ba un yopat ban kit ya ka kam sharai ka badap ta ka jingele jingi ben jingisi jing sempat jing patling bat ka jing shaset bendi dei tang kita ken kibala syak hot do Blei kibalong la kloy ban len ya ka jingem ka basuk bat ka ba roy jong ka do ban shimpat ta ka jingem jong ka jinge bat ka jingele namar bikiyo I shai kidar baka dor baki siu na ka banta ka gospel jong Khrist kamlong ruem bani nu jor bat ka buram pamjukot ka bawla penkre na ka banta jongki kani kam dei ka kam shongshit bat ka kam skobha kani kadei kakam kentang kakam kabakya kakam kirangba lada pidon ke jingkwa banlong Nongsharai ka Balang pidei ban tenju ya ka jingkwa jongpi hatu kani ke jingkwa kadei namar ba piyo ya ka jingmento shimet ne piyo ya ki jing du dong ki ba bun hakato hynrei pi kloy pat ban nyau syndrome lot yaki khnang ba pin Kohnguh ya ka jingkhot mano ken ban len ya ka jingem ka ba byang lot jong ka do bat rungpat sya ka jingem Nongsharai ka ba dap tang da ka jinge bat ka jing thang ha ka do hynrei tang uta ken ubalayo sngew ya ka jingkhot baru ba ka jing kemen bat ka bor jong long ka jingai bat ka jing kemen utrai ka ba Nongsharai udai ban long ushenrang
Kani ke jingkwa banlong Nongsharai Blei ubu tang hau briu u shenrang bad haka kentai. Ki kentai kila ban syakri haka Balang kat kum ke jingai Blei. Hari kim la pat banlong ki Nongsharai Balang. Kakam ban sharai haka Balang Blei ula syania au shenrang bad haka kentai. Lada u shenrang ulong ukhle bad nong yalam jong ke long yeng kat no tam haka long yeng jong Blei ka Balang. Hatu ka kentai ka la mo ban long ukhle jong ka yeng. Hatu kan long ka kentai ka ban iet ya u shenrang kum U Khrist ula iet ya ka Balang bad u shenrang un pen Kohnguh ya ledi haka. Lada tang haka bekenja doru Blei ula syania au shenrang kat no tam lelei ka Balang ka yeng bekenja mensem jong Blei. Hagi digi singi ke bementang yo iye ki barak ki basyong haka jing shngan ka yeng jong ki bat ki kentai ki leche madan thama banyale iginong syun. Lada ki shenrang ki tip ya ka kamram jong ki dalele kinam IT no ya ka kam nong yalam Nongsharai haki kentai lakade ha yeng ne ha Balang. Pi ki kentai to pen pau ya ka jingru Blei jong pi daga ba pen Kohnguh ya lede kum ki khiu ba kham talot bad ban ikwa ya ka jaka u shenrang. Pi ki shenrang pen pau ya ka jingi jong pi daga ba pen dep ya la ka kamram kumukhle u nong yalam bad Nongsharai bad daga ba IT no ya la ka jingkit ya la ka kamram shaka kentai ka khiu ba kham talot. Kabalai u Nongsharai udei banlong uba klem geno pop. U Nongsharai tang ba udei banlong u shenrang ubadon ka jingkhot. Hynrei udei ru banlong uba klem geno pop haka imlang salang. Ubriu ubadko aka syongkha syongman. Ubala eno ialah ka tengah. Bat ya syong pat bat kawai ka briu. Ubala klim ubalong u tengah jong ubun ka briu. Umlong ubabit banlong Nongsharai Balang. Ubadi kanu kudu jingdi ba penbuat kabakta ya kabor bishar jong umlong ubabit penlong Nongsharai uba syat ya mai bad uba ya syok ya dat umlong ubabit banlong Nongsharai Balang uba ya nia umlong ubabit banlong Nongsharai Balang uba eats by umlong ubabit banlong Nongsharai. Kini barok kikidau bad pen iya ubri ubabit tanga khmat jong Blei. Hynrei wat akhmat ka imlang salang rukum ju ki Nongsharai kilong kita ki babut ya ka nuksa u Nongsharai u babha U Khrist ken ubam shim la le pop lemne shim la shem ya ka ba arsap ka shuntur ju u ba habala kren ben yu ju kren ben keliang haba u sha shitom ju berngem Hynrei ulaju IT no ha uta u babishar hok Hynrei ladang ngi le pop kajingero ayuken bangini opdiang kadau balai bagi Nongsharai kidei banlong ki ba klem ken opap haka imlang salang kalong knang ban don manu ba an penrem ba nyau syndrome ya kajing pla ba kajing syakri namar kata kapop kabasau Nongsharai udei banlong ubalarang ba haka jingya mensem Nongsharai dei banlong ukna haka jinget Hynrei ubala yai lingba ka school jong ka jing tenju bat ubala mi no nangta kumonong job uta ubadang shibit haka jinget umla banlong Nongsharai yo ba ka jing sarong kan penhap ya haka jing penramu soitan kani kam kren syapangkarta Hynrei ka jing san hakiliang baro lada thung Nongsharai ya khna onwanra ega jingle ran bat ka jing penja borom namar ki jingle jong kiba mi no naga jing sarong ukhna uyo ya ka kam Nongsharai kum kerdan ka ba ya ya ka bor bat ka ikhtiar ba unle kat ka ba umon sngaw ba ulong uba halor bat ki wai pat kilong hapo jong sngaw ba ka jing perkhat bat ki jing tmu jong kalong ka ba day suda bat ba janai bat ki wai ki ban ngap bat Kohnguh yakat ka ba wong unlong ubri ubam laksha ya ka jing kedau bat ka jing peni ya ka jing duna bat ka jing bakla jong ukhna usngaw ba ka kam Balang kadei syapang ka jingkwa ka mon jong bat kum uwei ne ki Nongsharai ubam mariaryngkat kabasan Nongsharai udei ban la ban sumar bat sharai ya ka yeng uta ubam la ban sumar ya ka jong ka long yeng
umla banlong Nongsharai Balang. Lada nang bat umla ban sumar ialah ka jong ka yeng. Kumno pat sumar ya ka Balang Blei. Lada kikhun kilong kibayat ha ka jing bom Kohnguh bat ka jing kenriang baro. Kalong kadak ba umlong babet banlong Nongsharai Balang. Nongsharai kyrkhu ktien jong Blei udai banlong shinrang ubala khot da Blei uba klem keno pa pagi malang salang ubala san larang ba aka jinglong mensim bad ubala ban sharai bat sumar yala ka jong kalong yeng ben Kohnguh yala de hagi Nongsharai ke badon ni kidi nongrem kiar na kita ke balat ni kidi nongrem nganget ba piloi opdiang ya ka jing pensyai na ka ktien tat ondang ini shem haka weipat ka video Blei kyrkhu iaphi.